Uwei usamla rangba nakatem Ribhoi District Albert Maring ubana kasnong umdap dumu ulami syakmat ban ai ki katu katne ki sembo kantin banya puson lang habayu I ka jingkerdu kam kerdu jam jongki khon samla ha ka district ulakan tho bahai kini kisngi ka yo kam sarkar shiki khon samla kala khanglan watlada kila don ni ki kerdan puli babiang penban kin hab don saka sernon bakila dap ban pentebet yalade lane ka work experience uloong baka sarkar ka deban penkelano ekane ka jingtmu ka jongka khnang ban penyo kam shiki samla namar kini ki jingtmu ka sarkar I kumba ka le buittu bathung da ki briu ki banabar bat ki bala banthong ne penbam pisa shiki he sarkar kublai ki berok hagane kopor ngangade Albert Maring na kasnong undap dumu Ribhoi District haju por ngade usama pule berim jong Ribhoi College nompo hagane kopor ngasno bangkran ha bede bat kajinge jong ki para samla ki ba bun ki balanang lastat ki ba don da kajingkerman banyo ka kam ka jam ha kajing juki handrai da kajing buken don jong ka sarkar jela da ka kajing pan work experience haman bakila ki pus ki government bahkan sipus haki recruitment betar nalor bakapan ya kata ka qualification keketan pule kedang ya banjur badam dengkam ya kata ka work experience ka buang fast preference experience certificate kane ke jingle jong ka sarkar kalabu jinge sikat dei bat kalong kum ka jing khangla yaki wat la kala pendat ha ke jing pule betar jengki da ka jingkerman banyo ka kam ka jam kane ka jingle jong sarkar kalong penpang kum mau jentut ha kane kapor snow ban kerpat ya ka sarkar jela ba kadai ban kela ya kane kerkom khanang baki samla ki babun ki balanang stat kinyo ka kam ka jam ka badai hok ka kum ka kerdan pule juki om syuk ban pan ya ka ta work experience kane ka jingle jong sarkar kapau ba ka don ka air ka jing thumu bala benle butu ha ka thungkam thungjam da ki briu ki badon jinga dei lane ki bala thong pisa te snow ban kerpat hane por ba ka sarkar jala kadai ban penkelano ya kane kerkom khanang pakenlong ka jing mantoi ya ki pheu hajar mut ki samla pule ki badon ke jingmu wat kamot jam haga jing juki tan ki ne kinten kublai sibun